Mentaka singi ka penyo tarik ujemang ajapsan kinolam jang ka weekend India movement Meghalaya State Chapter gayo ban IT ya ka dorkas how chief executive member ka KHDC ba simbalang raja bat kumju how Shalman ba strong pillar kerajana ka dorkas ka kentu ya ka KHDC ba baro ge ADC ani ki discount sir ki batrika ma po ka sikshide jang garitis sira ka India hamikhraya bakin menjul de ka rai ka bapura ban persya ya kajing penrung kerteng bat ya kajing penyaso ya adhar na bentar ki nongsong sinong ki basa ki jaka balayada keremba ka sikshide kinoilam ka seng kentu ba bansya mar banyang ki apen pau kajing snokia ka bajur ba ka sokra jila mikhlaya kam simla buram ya ka rai jang supreme court ka ba krensyai ba adhar umdai ban long ba kongsan na ka bentar ki nongsong sinong jong ki jaka balabu ha ka sikshide kira kena ro baka sokra jila ka penkenya baro a ki hukum jang Supreme Court bat ya kemensem yang gariti sensiara pajba dak ba penber ban penrung yu adhar nam taban yo ya ki skim sarkar ba kongsan kentup ya ka public distribution system bat ki we jing mento jang ka bahakam bet halo kemang salang ba ban syal ong ba jing penber jang sokra jila ya adhar kam dai tang bakalong be an hanrai ka bu jing maru ya ka hok bat ka jing im jong kinong song sinong rilum khamtam ya ki break baduk ki bajen jah Nagalang jungi ka kanhun weekend in the movement kabri ka National Federation kabdan po ka India menta ka sngi nilayo banwan ni kendo ya i chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous Council iba Chemborenja bar haju ka por nilayo ban ni kendo lang i chairman ibade i chairman jong ka Khasi Hills Autonomous Council iba strong pillar khajana ya ka bangi yo ban IT ya ka ni letter kabade ru ka memorandum na ka banta bangi angnut limba ka Autonomous Council kan yo ban pas ya kawai ka resolution na ka banta kajing shapen board jong ipai ba ban le yo adhar agani ka sngi nagalian jungi la yo ban pha ya ni ka letter namar balai ni pha ya letter ba council kan pas ka resolution ka daw ba iba konsan kalong ba ide kita ki indigenous tribes ki be em hapo ka sikhidio jong kariti senchar pai ba jong gari India te na ta daw anda habang ilayo ban yakran hapeng jong kini ki arngut ki bolong ki noilam jong ka Khasi Hills Autonomous Council ilaong hiro ila pansai hiro ba kanumde ban kot tang hapo ka KHDC ninyo hiro ban pha ya ni ka jo ka letter chapo ka JHDC kumjoro chapo ka JHDC jong ka jalan ka jongi ka dan hapo ka sikhidio daga baburam ni buram ya ka constitution jogari India ka constitution jogari India ka IT ro sha ka Autonomous Council bakan chimti kumno ban penyai ya ka lenti ka babha na ka beta jongi ki chai bendre ki barit pa ki em hapo ka ni jella larangi so thu shai bangi dak em hapo ka ta ka sikhidio ka dis council kan haban shimkhia kan ka benta ban pas ka resolution ya ka bagi pai ba nong song song jela jongi kimde ban cha pendo kimde ban cha pendo tang na ka bom dan adhar ki cha pendo yu khawrashan tang na ka bom dan adhar ki cha pendo ro ya ki bon ki benta langi pai ha kalor ka pole puthi ne kumju ro langi pai lo ki bon ki benta tena kata ka daw i kentu ya dis council menta bakan pas ka resolution na ka bata ki pai ba bakin yo ya ka jik em ka balai loy apo ka riti senchar pai da jong gari India Tegene ka benta kan iksi ka benta na kalyang jong ECM kumju ro ba di chairman kila ai hero ya kata ka benta ban keren balong bakin simkia yang ka benta ya ka bakin persang ban wat kelak lenti na margin lapan pau hero te ka por ba ada ka baburom ya ka Supreme Court kat kum ke judgment adu snau aja khat pra ka ong lupa ba ki pai ba ke ba em hapo ka schedule areas ki badai hapo ka jela Meghalaya lani ka Assam lani ka Tripura lani ka Manipur ka Supreme Court ada ong lupa exemption ada ong lupa ban penlai loy banum dei ban ong bagi pai ba jungi kin ong ba kin shapen bor ha ka sarkar jela bakan le yu adhar ki pai ba ki di ban em halor ka ritis char pai ba ki pai ba ki di ban jet ka kum ka mon lai loy ke jongki om dei ban ong bagi pai ba kin le ka e ka ba pha ka sarkar kin haban le ngilong ki pai ba na kata daw ngi em hapo ka schedule areas na kata daw ka district council ka diban shimkhia na ka pata ka jing e ka bagi pai ba ki yakdo agi ni kisi ka bamta shibun ba gi pai ba gi bompat pediang yu adha nginam la banong hiro bangi persa yu adha ndai ka e ka bangi yang persa ngiyang persa na ka daw ba ka bakongsan ba ka sarkar jela ka jungi apo ka jela Meghalaya ka penbori ki pai ba da ka ba khemburam sho ya ka sikhidio kabadan ka kum ka constitution jogari India kum joro ka sarkar jela ka khemburam ya ka Supreme Court judgment na kata ka daw engage scam ba ka district council lamba ka KHDC ka JHDC ane ka GHDC
kini berolai teli ki autonomous council ki betul pok jela ki diban shimkia ban pas ki resolution na ka beta ban ong ba ka jela ka jongi ki diban sengap bad ke ai kadau bari besengap kalau bari ban buram ya ka sik schedule ka betul pok jela ka jongi hibrok kuai kene ki benta ka ba kongsan ka bangi pau ni ka for kumta ni kerpat ya ka autonomous council bahkan menjur ya ka rai ban penbena ban persya ya kano kom perung kerteng po adhar namar belai ai bi pat ba ki jid ka mon lai lu ka jongki kata ka di ka benta ka ba kongsan bang ngai scam bakum ki pat ba nong song snong ro kinum dei ban om persa ingi halor kano ka benta ada ki berada ban le yo adhar ne ki bompat le yo adhar ro namar ngi klem yeng ban om ba kane ki jimun toy simet jono jono kane ki jing em jo ki pat ba ngi em hopok ka six schedule areas ngi em halo ka reason char pat ba ngi em halo ka ri ka balai loy kum tang i buram ya ka democratic state i buram ya ka senchar pat ba i buram ya ka jing em jo ngi pat ba ngi num la ban ong ba ka ek ba phot ki bangile kan long ka babakla namar ngi shem ya ka lenti ka babakla kata kamut ngi bakla andai ha bangi shem lanti ka badai isem lanti ka balai loy kat kum ka hok bak sisa ya ka bang em apok ka jela Meghalaya ka bedan apok ka sik schedule ya ka baka sik schedule kalau ai ka buram ka bakar pang bar senchar lai loy lengba ka district council ka bedan pok ka jela jungi kita gidi bentar ki bakongsan ki bangi perpau ni ka por boleh sipun